Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ka FKJGP South East Khasi Border Circle hapo ka jingelam u President Samla Kerman Shangdiar kilale jurip ya ka JNV Hamausun Ram bat hagani ka jingne jurip ka seng kalalap daladi ya ka jing sertok bat sha shitom ki kena hagani ka jaka. Uba Kerman Shangdiar President FKJGP South East Khasi Border Circle lingba ka kerwo khubor ulo ong ba ka seng kalalap ru ya ka jing bombit bombiang ki jakasa ki kamra kelas kumju ka dining hall bat ka library namar ka jing kapnya. Ulo ong ru ba u principal bat ki staff baro ki lapan pau ya ki jing jongki halor ka jing bombiang ka tei ka jaka hikai bat baro ki jing don kam kum balong ki we ki school JNV. Ulo ong ba ka jakasa jongki kena kamlong shu kom kata ka hostel henry la yo I kumba ka day ka slum area ka jakasa ki briu ki bamdon jaka banshu sa kum ki poiwer. Haba yo nujor ka JNV Mausen Ram ka balas lembha bar ka JNV Mau Kerwan ka badang sedang tray hadin. Ka jing tray hamau kerwat kala jandep bar ki kena school kila yo pendon kam ya ki building. Kumta ka seng ka kentujur ya u contractor ban pinstead ya ka jingtray bat ban pindep no la kumno hapo uni usnem ya ki building day ban yo no ban pindon kam khnang baki khna ki ba puli ha ka tei ka school ken yo ya ka hok baki day ban yo. Ula ya thuru baki nong tray ki duna bha bat kat kum ka por ban tray ka dei tang lai snem shiteng henry ka bas ngosi ka long bala jan san snem dang bon ki ba sa teng ban pindep. Buang. Ya long di Lena pipet kat no pipet school boy hostel girl hostel barak buat office Staff room ta pintiang na po computer lab po science lab ta kum na po MI room si pamtana dengan kesni pada office man kesni nang ta hostel pada pot sni nama la rum ko bar marwe di isai la pun purtin na bentang man si kente asai sina kedau long bakal ya pi pida pitri tambah we pihak tribat pentei bet cenderang hostel pitri bet office pihak tribat dikelak bun tak kam kedau pihak kiam ha ti bisa ila penbu tapi ha tengah termasuk hamsting dia long menshwa barabar tengah running baro bat hostel kunti bisa senang like no tengah office diminta isa labu put si pada tengah office resmi bat amai room tah po komputer lab po sana tem pendek resmi di buki stalma bet nosin pipin koi ka stiao kunti lesin studio senang lesin studio tengah amai room pada office resmi komputer lab tang dalam om kisah library dalam om ini sampai Got that here all classes. No, only one class at a time. 140 students come. They issue the book. Yes, they read outside and inside. So this books for all classes. Yes. Most of them are reference books, subject-related books regarding all the topics, whatever topics, science, maths. Ini lah jangan subjek ini sini kok kasih tata cara. Okay. Ini nak kalian dong kaseng pi South East Khasi Border Circle. Ini don hang ni hadin bangi lawan ban le ya ka surprise visit. Hadin bangi os ngawi ki babon ki jingkut ki jingnam. Nak kalian jeng kimi ki pa ki bangi sam jing dei ba ki khana ka jing sindai ki khana ki bapule khana JNV dong ni ka mau sun ram jongi tiba sibun kimat jing e jing dei tang ki khana aduk ki staff aduk ki ngau penyak ya ketika school ikum tanah yang jungi kaseng gila penong ya kene ka surprise visit entas ni
na kam ta kita ka ban yu i le jong i khmat bat ka i ka ba ki khana ne ki tai ki ba pet ki ka jaka pule ki kendu bat mentak sngi dalam jong ki khmat ngi i baka jaga sa jong ki khana hang tei ba pule hang ne hamo sunram JNB kamlong chu ngila ban ong makam dei shu ka hostel la i kumba ka dei ka slum area bala shu pentia baka jing khu hang tei kam don i snei kam tam ki khana idengret iba pule hang tei ka school katnu ka jing i snei ki khana alor ka jaga sa kambiang ka dining hall ru ka beret kam don ni ka jing khu apang i persyang bandrung tu kadon ka jing sma marba i infrastructure hang tei kimbyang kumta ngi smudiaw kum kaseng aba ngilayo kani ka building ka bathamai ngila kmilti ba kajing pentri kanong ka bakloy ringi susi ba hadu mentam sumala ban pendap pasukawai ke ka bangilap hang tei ka jing jirip jungi ya ka tei ka jaga sa jong khana bat ki jaga pule ki kamera kelas kanu kajing khapnya ki kamera kelas ki khana kinsyong hakaju ka kamera kelas kumba laipo sa phungut kumta kamdei ka besuk ki khana bakinyo ya kajing kai ka bajanai mar kajing khapnya ki kamera kelas nang ta ka library room kalong tight ka kim pada yang jong kinong penya hang teru nu principal bat ki staff ki lapan pau ya kajing syamjing ban maintain ya kajing bit jing jong ki khana namar ba kadai ka jaka kadai ka temporary ka baki income kumta kimla ban leyai nang ta ka ba susi kalong khamtam hakapor liur kumni ka jaka bakisa ka jaw slap one bat ka pen du thia du dam ye kinong pet kumju khamtam e na ka banta ki student iba pule hakate ka JNV ti kumta nagleng jungi kaseng adin bangidon hangni kani ka building ka ba don sedin jungi ka building ka bathamai bakini kiwi-kiwai ti ka jislam jong kapor bantrei kala penlong ka daw baki kena hantei kin ya kendu jing na kapor sekapor ti kumtangi ken tujur kontraktor ot kani ka mo sendram jungi la install ya ka JNV school hangni hamo sendram na islam ada kendai bat mentai la kot palat post nam Hendrei ni klem 4 UI ya kejing kala bat kam don kejing bit jempiang kena bat kani kejing treru menta kala bampor kumbas sansnem nomor kelas sedang ya kan adu arhajas arpau kepor baai ki bantrei ban pendap kedai license stang hoi ngisutu kedon sibun kejing ha bantrei kekam kepala he ndrei nagrang jungi ketujur ya kontraktor ba un penstet ban pendap ya kini ki building kenang ba nyok ban install no ya ki kena sya kani ka jaka ka bathamai kenang ba kanembu jing namar bangi i ba kate jaka ka ba kisa kambit kambyang kala ban long ki kena ban nyok pang kimla ban nyok ki jing stom ba harukom namar ka jing bom khuj ba ka jing bom la ban pun khuj ya kate jaka namar ba ka khapnya nang tangila pet kitiar hantei bangilap ijan ki jabo i kumbom don nong trei don bapen pej ya kajing bit jemjang kena kamtam kena dangrit don kam sibun kajing hikai ki bat ki don kam sibun ya ki kamera ki babiang la kadai ki cikasa la kadai ki cikapule hadu ki library nang ba kinyo sisa ya kata kajing nang jing start ka bapaka ka bajanai leng ba kene ka institute ba lawan bu knang na kam ta kajing mentoy jong kadong ka than ndai tong jong dong ka than ma ki don kutup south li ki block iba nyo ya ka gotaban pule ha kanika mosram JNV tukum ta na kaleng jungi kaseng ningis kam bala kumnu kumbangilio bani kendu yu manager ba ka target kalong ba haune usnam pendap ikini ki building kumtangi kermen ba ke ba ibu ya kathong ngej bakin pendap kenang ba kanombu jing asu ya ki kena ki pule ha katai ka building ka berim boleh subun. Hello Meghalaya Turns! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world.
with over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We